hagajing beteng ka The Ultimate Legend Bikers Association tulba banle iki kamjing isnai ki man na kapor na kabanta ki rangli juki ki shamjan jar ha emlang salang ha ka khatnyo tari uno pra arja arpusaw ka association kala yo ban IT no ya kawe ka yeng kabal penshna bha shaka kang planteres maunai kabalari ya ki hebret ki bal khlat no ka kme na do ba ki dangret ka badon ha krishnong nyang riang East and West Khas Hills District. Kajing IT kani ka yeng kadai rukum shibanta kajing ais ngobha baka seng kala le hakasngi yat Christmas caroling kam charity program kabalas dang na ususo tham auditorium parking lot shado nyang riang daki arsaka lani ki thok hakani sngi lawan banya shimbanta daw ba ki nongbri secretary katulba central body uba o shulai president katulba central body uba penslor paliar president katulba nongston unit urang ba snong ka nyang riang ka kong planteris mau nai nalor kiwe de. Haba ajin kran uba ki nongbri uloong kaseng hadu menta kala yo ban IT kumba shipotli ki yeng ki bala dap penshna na ka kenhun bar hakani ka kenti da ka jingyet banya ka kenhun na mairang unit ka central body kala yo ban penshna yeng se ka long kemi ka bala ri lo sumari ki hebret hadien ka jing khlat no ka kemi jongki Orang semua komen sikat daya hari kasih kejong ya bang apet saudong menta dan shipon ki riu shimet ki we pat ki seng ki bala sheme ne senjam ban pet lang yoduk urang li ban ay di kacakasa bat kaway na kita kadai katulba niya wan kumni si mambar ni dan ala kajong kajing kumong ipimene niya no senyang kendiat bat kay ka bang itna nakaseng tulba kajong ikalong bang yelong ki parenti nado ki member jong ki unit ki paper ki papelak por kenang habadan kanu kakam ka kasyan haka lang kasalang Badan orang ini bang isnai ki ngam tu isna kum tu masba panya tu kum no prosedur bang isnai ki ni da pa survey shwa ni da IT ki unit ni da la ka jong ki unit berarti ni santali ki unit ki pet ki se jingket clear pakan let survey hagano ka jaka ya no de ban ai ki ni ki yeng ki don saw santali ki bagi jet bar ka ba khaddu ki jet ya kata ka badai ban yo man mangim la ban personalu da ki snam ni jet kita ki hamdan kam Pati sin mengila pensyat di kejingkat klik haka unit nangi ke central body ngisuan tang ban jengok kum ke buram ban mengenyapet hang nu ite caka bangin pensnai ke yeng haka ni kekenti ke mairang unit kala trace tom kala le survey kala wat ke caka bat kum ni ngipoi haka ni kesnong nyang riang bangin yo seksisian pat ban le kam isnai ke jongi kam le ke jingla ke jongi ngem doni ban sarong na ladihi Dai ka jing yalam basta ka jong ublay. Aju pen kan mau dia pangile abha. Ublay uang ba pangile abha ngi dan ka jong kanong bom dai ki bri ki laban siu kilang. Kinum laban siu kilang ngi. Dai ublay ban ai kanong hanga ban hangi we bi we.
Pangajupin kan mau pa ikiwi ni kimambar jungi nga sa pangmaw nak kay gini ngong isi pau tengkai jungi isi spa tengkai jungi san pau tengkai jungi ngis ngo pakam dandor ye ngis ngo pakaduna palat le bangi lom lang ngi no lang ngi senyang lang kani ka bangi yo menta ka di kayeng ka bangi laban ai pa sikiwi kirang li kicuki oh lesing namla pendap ya baro andrei lesing akerman scam bar ka jing persang ka jungi ngenong ka jingkerku ya no haka jing em jong no kabadu jing kerman but haka way perkasnem ngen persyang biang bangen lech pi way pi jaka bangen wat ngen kum kini kijatiing kibadan konswet kibdan mapet manu adam dan mapet ki bahayeng basam ki jangki parangai ngak kerman scam bagi way ru kini snok tilang pat ni kani kayi nga bangi yang mentakam dai tak kajing la jang atul bakam dai kajing la jang central body kam dai kajing la jang no dai kadai kajing ya snok tilang jang baro dan sipon ki ba sponsor yang dan sipon ki ba no senjang apa kitip bakatul bakan snaying ki so komen sikat dai ya kyong lano pen snaying ngakwa ban ai dauta ngakwa ban ai kata bat ka pendap ini de kajing man ka bakrau namanya lala ban besut itai ijing perkat haki beriu badan kam ban ya rapi ki weipat badan kam banyara piki weipat wala gidan hapeng ki jinge ki babon jai ki babon kam de gidan sibon pat ki bakhamdan ka lanot gidan sibon ki bulan hap ka jing jenjar pat ka tulba ka sim ye kene ka senjam banle kene kam bapa Upresiden kamairang unit ulaong bakajing do no eka kami kadan kajing khia ka bakra ha kamansim namar ka kami ka kudup kari kada kasumar bat ka aijing kai ban im ha kalenti ka badai ni smau tho habangi do no yang kami kadang kecikia kamusian namar baka kami kakup kari kada kasumar bat ka ai jing hikai yangi kumno bangin biang kabiang kumno bangin jam hakalenti ki badai hakajing kajongi modor tang hakata kapadang lumbha kiladu no yalah kami Henry haba kata khana ka bangi dangya kran baki kapen ngau tenat bat dayangi bamaki babli ki kamsha kunswat kumto ni ngau sarang banyak tu epi bangi don ya imei he ki jongki ibalari ibala kudup ibalale rengkat kakardan kum ki khon lajong kani kapen ya kajing sbon nan siam kajong nalor ki khun ki jong ki balabuan lupa plus salaingot kini iba ilari ila sumar da kajing bat kila he kumni kumba kilang mental namar kata kini ki baro kamdai da kasaindur beriu kajongi kamdai da kikjat beriu kijongi kibawan banyalam ya galenti hangni hasnong yang riang ni kum kasang ngingek skam bakani kadai kasaindur kajong ulai upala pasiaw hakitelang skor kijongi baro Chin rang chong ka de yau khi menta ban te pi de u e ka jing em vanilla o pachak siar ime la de do por bante bangkit ya kalengkor karisha kalawe lada longkat pala kun wakni nalasnong Henry lada chingkot kashai kamon uban najong Yang segmen jong krau ray
ai ban ai pi ngam dan dan ke jing kublai padu blai ru on kan ku pi la pi ni yo kamet tu ko tu kia bat la pi ni yo jing kamai ni ke ji ku jong pi Ô bác sắc gieo trống Đã đây yam khi mình ta Tang kasi ila IT kini kayeng kini bagi language para konsep ulang ref. Đi chính tiếp na râm tây Alat ikipres gile. Đi đây ban trong công khu Đã chính shan ya hù lê Gạt khi chính một phố khuôn gạt hoa Ngang em gạt rây Rây học na đô bên xiên Ya ki ba đô hoa lưu Nông rem ka học gan yang ka thọ gan dang gan du Đạp được cái chân sông của anh và yêu phi mà rõ cùng cái sen cái phi là sinh ngầu làm cái chân động cái rượu cái chân hàng thì ai cái này cái dương cái này cái khuôn để lệnh của khu phi và rõ như cái này khuôn nó đủ ba ikami ila khăn nó đủ này về đủ là giờ sau năm để ila khăn nè để năng tang sim ngari nè nga aduk mentah salam bakhi macam nadu olah duk barang klan ikmi hang ne ka ying ba sana ikmi yang kini kadang ke yang hang ne tama kala duk na ka ying ro kala buat kala ya ta kim dan jaga sa su kan maria klan ikmi kimenta sngi kila ikmi la lek pen khoi saloma dan aduk menta kesngi la simti na menta kesngi kisah baik banget aduk menta Habatin page bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut page ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.